Kasilong All Faith Forum SAFF hakashi tarik mentau benai leber hajar pusau keladon gajing yalang kaba kerki hakaba layadon lang barok khot kino yalam nakakun hun yam baper ban penpa gajing sngokia halor gajing long jingman ka imlang salang hapo kajila bat kari India hi barok away halor gajing sha thombor ki riunget kristan harian kani gajing yalang habakran chekla pathai khubor president ka SAFF Most Reverend Purely Lingdo Bishop's Church of North India ulakan tu ya sorkar Meghalaya bat sorkar Assam banekren bat ban penbet habaya day bat ki kam thombor ya ki riunget kristan ki basa hakithan kaput u Bishop Purely Lingdo ulong ka jinglong jingman hapo kari India hapo ka than chatai lammi ngi khamtam hapo ki kaput ka jila Meghalaya kala sakhi ya ka jingsha thombor bat sha berngam ki riunget ulaong menshwa kathan chatai lammi ngi kadai kathan ka baim hapadeng ka jingelong shngan jeng baro kiriunget watla kidon de kispa tali kinyam kiriulum kiktin thlet bat kiriti dustur kalong ka ek ka basngausi ba menta la sedang sakhi biang ya ka jingsha thombor bat sha brengyam kiriunget ki badon hakithan khaput ka Meghalaya Assam ong u Bishop Purely ulaong ru ba kane ka jing sedang sakhi ya ka jingsha thombor bat sha brengyam kiriunget kala bandai ru namar ka jingdon ki ba shim kabu yaki katu ka ningut ki ba kwa manto shimet khamtam ba menta balajan ke election ka SAFF ka kentu ya ka sorkar Meghalaya bat sorkar Assam bakin beteng ki jing ekran bat kin wat benya halor ki khubor ba mi ki jisha thombor bat sha berngam bat ki dai ru banle ai bante la kam me kum kini ki jingja ki bathmu ban wanra ka jing pernyam hapo ka than baro ka we khnang ban wanra ya ka jing shong suk shong san Kinong Shong jong ni ke jelak jongi Meghalaya but kumjuru ya ki nong Shong ki ba marjan jelak jongi ngi ndok munta gasngi kum ga meeting jong ka saf ka mamot ke Shillong All Faith Forum kadega kanhon ha ba ki jaj niam ki ba pher ki ba don ha ke jelak jongi ya don lang ha ni ka forum ka bangi khot ka saf Hagning meeting ni kran ni penpau ke jing so diau ke jongi ya ke jing long ni ke sign perthai ke bajia ha Assam ha Meghalaya hari India hai barok wai hari India ke jongi ke bad degari jong ki judge benreu ke ba barok ke judge benreu ke judge niam ke barok ke dan ki don hari India ke hari India ke ba tu ri yaki ke baju kutuk yaki harba kini kisan ke niam baro andre agi ni singi ke por ni iba kal jong gi kala ki wan ela mi gi kren na gi ikam gi bigile ki bom itanatio ki bom sosi ke bai pen ya pat ya pra gi brio but kene gla wan ra ye ga e bom itanatio agari India ke jongi ni so sorong gi bukan kenang kiu ki kam ki panroi haki development ki baper anre nagwe galyang pada gini ki jinglong jing em ki jing adei ki jong ki parabreu ki pen minus no ki pen here dor no ya kari India ki jongi ka North East India ka loi ka de ka region ke chaka ka begini ki nyotli ki jilla ke state ki jo em lang haki em suk em san buat lagi de ke spa di hajar ki tribe ki communities ki judgment rate repair ki badet ni em lang ya long lang aga jing sok aga jing long ka bai nei mata ngam la banong bagala jan ke election ne kala bagala one kala air wei ki penta jing dari India na andre election kala jan na maru ke election kala jan ki mi gini ki kenhon ki mi ini ki bakren ndai show bagi kren bure ki la kren openly ki la kren jam ya ki jing tumu jongi ki jing dawa ki jongi lingba ke niam ki jinget ki jongi kane gelong ka basusi ka bang dudon haga jalla ki jongi amri mentang iba kelas tang ban wan kum gini ki jing kren ki jing dawa Hukum tagane galong kajing dawa, kajing appeal, ka jing karpat, na kane ka kanhon ka jing ka saf, ka kanhon jang gariu jaj niam ki bafer,
bakum ki nong shek nong ha ga jalla ga jingi mekhala ya ni dei ban long ke ba jai jai ni dei ban long ke ba jinso ke jingwat chu prakhat ngim dei ban long ke ba shongshit khlabit habang yos gau ye ki khubor nang ni notai ni dei ban long husiar ki khubor ki fake news khubor ke bom dei ke ba shisha yos gau nang ni notai ni dei ban long ke ba husiar ke ba pengor bat ni le sitam kat bangila kom bangin yu em lang hagi jalla ga jongi bat ki jaj niam ki jingai ki ba lai ba pher in dei ban ye shem yi ke sen jaw bangin pansa ya ga jingai em sok ya ga jingai so tho jungmut bat ya ga jingai long ka wai ki jongi kom ba jalla kom ka state of jonga mekhlaya kini de ki jingka part na ga sa chapi bar ko bless you